Uwei u home guard uladu no ela ka jing em hadin bola man saujur ha ka jing ja jing e takhu kali kabala ja hinin ka janmet ha ka surok kabale chanorba hajan ka national highway 6 ha ka than bernihat katkum ka jing te bala yo lum la ong ba ka te ka jing ja kala ja ha ka por kumba nriu steng e ha ka janmet jong ka khat artarik nailar ha ka ba ka wei ka kali pick up ka badon yo number ASR pusan EC lai sau nriu pra ka baket yakinar post electric jong ka company NE zone kala lek tanra ha ka wei ka truck ka badon yo number AS01 FC kndai nriu saunat ka baket yau et duyong ha ka te ka por u home guard ula tep ka teng kum u megalan soklet na ka shnong paham so 3 riboy district ula don ha ka kamera man penya yaki kali henre hadin ka jing takhu jong ki te ki artli kali kinar post electric ki bala ket ha ka pick up kila ha bat banjor yu hadu bon dan man saujur lara man mardor yu sha PHC bernihan na ka bantaban yu jing yaram bat jing sumar ka bakirki henre namar ka jing man sau ko bujur ki doktor kila pen bana yu megalan soklet ula dep khlat no ashwan poy sha ka te ki jaka sumar katkum katulong khubor na ki pulet ya ka kali pick up la nya du gandhi kalita ubashong basa apachem bargon kamrup metro asam hadin kate ka jingja la ong ba la phet na kate ka jaka henre hadin khndiat por ula lej ben pendap hi yala de shaki pulet ka bernihat police station katba ya ka tro ka baket yo kok pat la nya da ujon pol khardo saw ubashong basa hanu nongston bat baro artli kali kidang thumu ban keu shanong po halor kane ka jingja ki pulet ka bernihat kila register case bat kidang penlong ya ka jing toket kat kum ki kendon jong ka an hadin bala pendap ya ki benta ki badon kam kat kum ka an la IT no ya kamet basa jong home guard shagi bahayeng hasam jong u knang mungkin yo ban pendap ya ka jing le niam ka bakhat do